UMLA kanong Stone Constituency uba Macmillan Bersat. Haringkat kejingdon lang ruba ALCM, Vice Chairman Kamegalia State Development Reform Commission, menta kasengi ke arpsan terik uyayong. Kilayo ban pelaj pejba ika kotleng kedop, kaba ajing batai sepang ki ki badai banle, bat ki bom dai banle, kenang ban laj new kunyang jingpang coronavirus ne COVID-19. Yai tei kotleng kedop lapen mi do UMLA kanong Stone uba Macmillan Bersat, berlatho eki do Dr. P Lengkhoi, bolong Joint Director, belasong tat jong ketanat kakoit kakia jong sorkar jelah. Kabaning kong ngi dop tak kajing kemen kabak rau bang ngi yok ya kan ikalat tak kesengi ban pelaj pajba ya kan ika pamflet kapaya dei bat kajing patai kajing ai tingkai ki pajba kumno ban yada ya ledi na kan ika jimpang kaba ngi labana mentah ka perthai bro away bat kan ika caka kajuni ya kaba utau yang jimpang coronavirus melawan rak ya kan simpang covid kakenai kabang itip akan nika caka kejumi ini kong ni siap nak liang juga ngai kublei ya Dr. P Lengkhoi retired Joint Director jongka Directorate Health Service bat kumjuru ya UMLA jongi upala penmi ya kan ni bala publish ya kan nika komplit kabalong si benta na kajing sim khia jong i na kabenta ban poi segi pajba ya kene ka jing patai ki jing hikai kumno bakin simtu pajba ki jongi ha ki jakan kondong se ki sem stom ban yo ya ki kot kubor kamtam ha ka ba kum ki kesni ka badon ka lockdown bat ki kubor ki boker tin releng ba kene ka komplet ni ngit scam bagi pajba ki jongi kin yo sibun ka awareness na ka bat puli ya kene ka jing tho ka ba doktor i lapan kre para keju kapor na kaliang na jonga ngayo iba ka ka ba UMLA ulale ke ni gisngi om dei tang mau lapan poi ya ka ki marba mardi se ki pajba ki balaya kendu jinge na ka jindon jonga ne ka lockdown rei kani ka dei ka wei ka benta ka ba mau kum munong mikmat ula sim ya ka benta ka ba kong santam kumnu ban ya trelang bat ka ki bor sarkar ki baya dei bat ka koi ka khia da ka ba pentriang ya kan ni ka jingtip saki paiba kalong ka badon kam hadu ka takta hake bakum gini gesni kumba nitip ba kan ni ka jingpang don dawai hadu menta bala ban koit balan sia in rei ka jing yarap yangi ki paiba menta kalong baik na ka benta pangintip ya kilat kumno panyata tekan ni kalong ka we ka benta ka pangsan bat ngada ai kublei ya ka jing yo i ka jong i ba kan ni kalong ka benta ka pangsan pan poi saki paiba khamtam saki time kibadon sa kandong panserot sa manika ban ai kulei ye ba apsaka lang si mo bari we ni vice chairman juga state reform development commission ni bedon lang raga singi kadega po ka badon kam du kata nang kongres ka ai kulei ye Dr. P Lengkhoi ni bari Dr. Blasong Thai ku join doctor juga health services juga jalami gala ga jungi bahagawai ka meeting ka bang le kendu di si office ni le kren ni le pakat ni ong ba ni don kam ban penmi kanu ka jing tho pamphlet ka ban hikai ka ban pen i ya ki pajba ya ke badi ban le bad ya ke ka bom de ban le pat ka jing kulei ka le chi Dr. P Lengkhoi ba ngakit bok ki huyang ba ha ki jing kam jong i ba blei tre kra no mo ta un don kat bad i unang lami i bung don kam sim ban ya senyang lem ya ke ka ba tem nak ta ban ya da ya ki nu ki jing pang la banong teknik po na magani ka jing pang ka ba ka prethei situlup kaya kendu keri gejungi ka thain gejungi kaya kendu yaw tau jingpang khlam coronavirus dari COVID-19 kabang ilatep kabalakta sisay kay jala gejungi bakta sisay keri ka pertay gejungi hani lengba ini kot lengdap balapan khe di Dr. P Lengkhoi nga ngej scam bakan yarap yaki pajba jong ni ka thain ka dong gejungi bat yaki nong kendong bangin tep ka bangi dei ban le bat ka ka ba ngim dei ban le teng ni ka po nga nom penslam nga penmana ba mentagasngi lapelait no ini pamphlet syaki pajba ban sam ban ka kepat yaki pajba bagin skop ban pule nang bagin yo jing hikai na kan ni ka kot lengkedop pamphlet ka bala pekre besibul